kublai ya pi barok mentang lai kenduk biang hakane ke step hadin jong ulaba ngawan hiar biang ban hiar syawa arlang syathoi tiram ngan lek khwai biang ta sngi hadin jong ulaba pet kalong kumno tingam tip chu ka kalong kumno kalau khut ni kadang dum namal nadu bather laba ngaklem wan chu tingadang ap hadu ban khut ka te mentang akermen ba ka kalau khut ba dengan hiar sya wa mentah te sepet perlok sibit kalong kumno hadin jula ba kidok khang anget kila ya milut naki krok ki krem naki thliu kisar anget ba mentah kila ya apet ki jaka ki badai bandat dengan kermen ba khantam ki dok kha ki bahe namar berok sikata yok tang barit tim tasngi ngakermen ba ki dok kha bahe ken khruwat na to ya syak ban pet pengkut perlok entah nyo duna tim tasngi kadai ka sngi khat phra tarek banga wan sane mentang an pen i bhan sepi ya kalenti berok sikata ngam ju pen i bhai kalenti ngapen i bitang ki jaka basuk ren da poi skine ki jaka ba ngakhan pen i syu mentang an pen i sepi kane kalenti hangneng la poi mar steng teka jingyat lenti hadu banda poi sya kolong sikenta si teng la da yetsuki danga sajat bet sikenta stan minit sikenta sipho umto la poi tepet kalenti menta ka kasuki kerkomiat lenti menta hadin jong laba namarba la hablut kisla kalenti kam kimau mi i bahasyu ki no jaka bede banyu tengah haban yetsuki no haneng la poi mar steng kane kamau ngi sachong pangat hangne la poi poro khamtam poron phai hapsyong be hangne ne kalong riat kalenti ba du kade ka ne ka jaka ke area ting da poi hangne ngila kham tam poron phai sin la poi hangne la ya tlot bor na marba ula opalat nangne syawa ngathrai sa kumba lai pho lai pesan minit la poi da yatski pet kalenti kalong kumne perlok sepet bahang hap sipuno bet hap hiar bejai menta ban sipuno pi tang kisla be ja kalenti la tap ki mau mna pau bahasyu slong menta lo slap kala pher kala rukom yad namar kisla ru kila jem kimda ptuchu remenin porbom paduan slap ki ptuj bah kine kisla pisiyu bakla la ptuj dengan namla ban pen i hadu ban dapoi sawa dengan supin i tang mentang pen i kane kalenti ka ba kham kenang ba kirawon barok ki bakwa ban wan sane kin ithu ya kalenti bat kin suthu ya kabor lade kalong kumno la namla syu se pet bah kalenti kalong dang ila namla khantam kitu ki balak sengat balak hekpo kumba don we perlok ba komen ngi ki ba hekpo long kumno la namla te balak hekpo sepet bah kidon ba hekpo ru tamba habaki klan kar komiat komiang kamper tamba pi itu pet menta la sipuno bet kade kalenti ban hiar sitirom perlok la poi hawa la poi pet ka la jungut
ka ka la jingot te la asyu ban tip kumno sibit ka ro ka la he la sao ka la sao ho la lo tambah khoai wi ni la he ba ka cắt này phải là lòng siêu tiếp lòng cầm nô mình ta suy khoai cắt này cả bên này mắt đòn cắt này tôi syukumen ba kinong penhabjar kila do bala he kum ne kidok kha kila bun balaj im ni pues non sao kalong kumpor liur long kum ha kumpor liur terus saya persiang khoai tip ka long kum no dat yang dachu hap persiang lawan kam long siu ang ne bala he ka jingot kam dat re keniya jaka no ni jaka sin ba he bat jingot kam dat re do khang ne ba jingot ka tang ka di ro yo siu hap la juat di swa long siu bandi kan ka la jingot palat di swa menta batharang tang ka di la stom habwat na ki waret ki bami na ne na jan waret de khuit pet cha kala he la biang pura ban khoai hang ne de kapor khoj hang ne ban khoai de la biang pura dengan tip minta sngi nomor ka kalong kom ne dengan percang ada kamdat ka bhalai phai no mar hang te khli mala le pet hang te khli kamlong re bakala he artat ka jingot de minta ngan percang hang ne lada hang ne ka jaka kala biang pura de lada kamdat kabahaban lej phai no da brut ma kana kabahaban lej phai no ma tin ba kamlong ka la re ban le kumno minta ka sngi ngawan hadin ulaba ka kalong kumne te se pet perlok minta ngan khwai hang ne kalong kumno la kambiang ne kambiang ro ngan lej phai no
da por khuj hang ne de la best pura ka kat ne tidak kan mau ka por ba khwai kber ka kat ne nga syong lang ne kan jut ba tip semta ka sngi te sai pet ka dat na kam dat ka warlang long kum ne ka ne kham sto man da do te ngan persyang menta tip ka long kum no sai pet da kam ler da kam dat ngan khwai ta sting kata da kam dat le khai no Perlok menta hab lai phai no menta ka sngi di la de hok ka brut sisha da brut bet menta sngi la khiap riang ban lai phai no te sapet perlok hadin dala khuj kene ka la tikna kar kom ken judo bala brut menta la hapen mi ha kawe ka sngi dengan sawan ha kawe ka sngi ha kanu ka sngi ka bala biang an wan bat kajing ke judo hata sngi de pen sayui len ta sngi kam lele mar kadon kapor kanu ka kam kadon kapor ba kamler kadon kapor kabaler to prok pot sngi menta sngi pem ui tang kawe kadok ka rei pen sayui kampun ha kawe ka sngi bat kan khawaj bah hadin nang ne namar andak la khuj ka